Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi. Mynta ngan hikai ïa phi kumno ba phin repair ïa u LED bulb. Lada u LED bulb u duh ha ïing jong phi, phi lah ban repair hi. Lada phi dei ki kynthei ne shynrang ruh phi lah ban repair hi ïa une u LED bulb. Ngan hikai ïa phi ha kata ka rukom kaba suk. Khlem donkam ïa une u multimeter, khlem donkam ei ei em ki tools ba phin repair ïa une u bulb light. Peit une. Une u la duh. Peit ngan pyrshang ban ai tu holder peit. U khlem meh ei ei ruh em. Lada nga ai da une uba dang bha. Une peit u meh. Ih, une u meh. Bad une pat de u meh. Te kumno phin repair ïa une mynta ngan hikai ïa phi mo. Peit, ale ngin ïa peit ha kano ka rukom ba ngin repair ïa une. Ha kata ka rukom kaba suk bha ba phin repair ïa une. Lada u duh tang malu mala. Mo. Ngan hikai ïa phi kumno ban repair ïa u. Ale ngin ïa peit mynta. Nyngkong eh kaei kaba phi donkam ban leh, phin hap law kane ïa une. Peit kumto. Ih, phin law ïa une, peit hangne ki don kine ki driver ki ong. Ai ne. Dep kumto ka. Ih, kumto. To. Peit nga la dep pat law kumne, kine ki dei ki driver ki ong mo, kine peit kiba stem. Baroh kine ki dei ki driver, bad une u dei u IC. Te lada u duh u IC, ngan ym hikai re ïa phi namar nga tip ba phim don tiar ban test ïa ki IC lane phin ym lah re ban ïoh u IC lada phim don ka jingtip ban repair. Hynrei kaei kaba nga kwah ba phin repair ka long ha kata ka rukom kaba suk lada u duh tang malu mala. Peit kumne. Te une u driver hangne, nyngkong eh phi hap ban test kane ïa une u driver hangne. Ïoh lehse na pdeng jong une u driver u don uba la duh, uwei na pdeng jong kine u light jong phi um lah ban shai. Mo. Te mynta ngin ïa check ïa une u driver. Te phi leh kumba nga hikai ïa phi. Te ban check ïa une u driver hangne uwei pa uwei, ngi donkam ïa une u wire. Shu buh mynta phim don kane ka, shu buh mynta phim don kane ka aïu ong, nga te nga shait check da une kumto. Kumto. Tang ba phi lehse phim don kane, te ngan hikai ïa phi kumno ba phin shna ïa kane. Kane phin leh da u wire kumto. Nangta phin khap kumto. Pynmih sainar noh hangto kumto. Bad pynmih sainar ïa une u wire kumto kumto. Te sa kyllaiñ pat kumto. Sngewthuh, sa kyllaiñ kumto. Bad nangta pat de sa khun pat de kumto peit ba un ïadei bha kumto mo. Te sa khun kumto. Ih, peit. Ka la long ong. Te ka mut ïa un, nga leh kumne namar nga tip ba ïa kane ruh phim don ha ïing jong phi kane ka dei ka jingkhap mo. Dei na kata ka daw ha jaka jong kane nga shna noh da une ka. Te phi ruh leh kumne da u wire, te mih sainar nangto, pynlong nam kumto. Bad test ïa une u driver hangne uwei pa uwei. Te ban test ïa une u driver ngan aïu shuwa hangne ha holder mo, nga sih kumto peit u khlem meh em. Te ban test ïa une phin leh kumno uwei pa uwei une u driver hangne phin hap ban touch kein. Peit hangne, hangne nangne bad nangne phi. Hangne bad nangne u positive negative. Te une u driver, kine ki driver hangne phi, kine barit une test kein ïa kine ki driver kumto. Haduh phin da lap uno uba duh, peit to ruh um meh, hangto ruh um meh, nangta une ruh um meh, nangta une ruh um meh, to ruh um meh, hap test kumto, round baroh katba don hangto mo. Test kumto, nangta peit. Kumto la jan meh. Phi. Ka mut na pdeng kine ki driver hangne baroh, uwei na pdeng jong kine u fuse kein. Peit une uba fuse. Te ban tip ïa une kumno ngin leh. Ngin mark kein. Phi nga la mark kumto. Te dei une uta u driver uba fuse. Na kata ka daw ba kine baroh kine ki driver hangne kim meh. Te phin leh kumno ban repair ha ka rukom kaba suk. Une uba sniew, une pynjot kein ïa une. Tang ba shuwa ba phin leh ïa kato, law shuwa ïa nangne na holder kumto, khnang ba kan ym short ïa phi. Peit une pynjot kein ïa une. Khlong da u screwdriver. Phi khlong kumto. Te lada phim don u screwdriver ha ïing jong phi, khlong i tari ruh long hi, da ka tari ruh tang ban pynpra ïa une kumto. Phi. Leh kumto. Ai jan ba. Phi i ong nga la dep ban aïu ïa une. Phi nga la dep ban weng ïa une. um don shuh ba stem ong hangto. Te phin leh kumno hangne? Te hangne phi donkam ïa kane ka foil. Ïa kane, ïa kane ka foil phin ot noh tang khyndiat mo. Phin khap noh tang khyndiat. Tang katne. Tang katne. Ïohi. Khap noh to ka foil tang katto, i barit. Bad nangta pat de hangto haba phi la wek noh ïa uto u ayu, ta dei kane ka foil kumto. Ïohi. Ta kumto. Bad hadien ba phi la ta kumto, bad krang to. Bad hadien ba phi la ta kumto phin leh kumno? Te kane ka dei ka jing repair mulu mala mo. Kane ka dei ka jing repair mulu mala, emergency shuh buh lada phi donkam eh ïa uto u bulb. Bad nangta pat de sa shim ka black tape kumne khyndiat. Nangta sa khap. Khap tang khyndiat eh kumto. Phi bad ta kane ïa kato ka foil kaba phi buh hangto khnang ba kan ym khih shato shato. Ta kumto. Ïohi. Peit kumto. Te mynta ngin test noh hangne la long ne ym pat long noh u bulb. Peit ngan test noh mynta. Peit. Phi, ka la long. Te mynta phi ïohi ba u la meh kumne, kane ka dei ka temporary ban repair. Mo, kane kan ym lah ban neh slem, ka lah ban neh san bnai hynriew bnai lane lada phi don bok ka lah ruh ban neh haduh shi snem. Kane ka dei ka temporary repair. Te mynta ngin peit pat kumno ngin repair khnang ba un neh slem, un neh shi snem ar snem, ha kano ka rukom ngin repair ïa kane. Te mynta ngan hikai ïa phi. To ngan law nangne na holder kumto. Bad mynta ngan hikai ïa phi kumno ban repair permanently khnang ba un neh kumba leh ka company. Kane ka dei tang ka emergency, lada phi donkam eh u bulb light jong phi un meh. Te ban repair ïa une permanently kumno, te ngan weng noh ïa kane. Kane ka dei ka tang ka shipor mo, kane kan neh tang kumba san bnai hynriew bnai, to kumba nga la batai ïa phi mynne. Lada phi don bok kan neh slem ruh mo, to kane ka dei ka temporary repair. Bad lada phi kwah ban repair permanently une u bulb jong phi un neh kumba leh ka company, te peit mynta ngan pyni ïa phi ha kano ka rukom. Te mynta, te lada don u bulb light jong no jong no uba bret lane uba phi ïoh nangno nangno, lada phi ïoh kum une mo, lada phi ïoh kum une lane lada phi ïoh ruh. Bad lada phim ïoh kum une, lada phi ïoh kum une ruh ym lei lei. Peit u hangne ruh ki don kine ki driver, phi ïohi hangne. Wei, ar, lai, saw, san, kine pyllun pyllun kine ki dei ki driver ki khot kiba stem kumne. Te lada phi ïoh kum une ruh, uno uno uba don driver, lada phi ïoh une, shim kein une u driver nangne uwei na pdeng jong kine. Ha kano ka rukom phin shim ïa une u driver, peit mynta ngan pyni ïa phi ha kano ka rukom ba phin shim. Buh kumto, nangta sa ban kumto. Te phin leh kumno, sa ang kein nangne napoh khnang ba un khluit, pynkhluit ïa une. Da ei phin pynkhluit shu buh, lada phi dei ki kynthei phi repair ïa une. Te lada phi ïoh da bym mati, sa ang da bym mati, lada phim ïoh, sa ang da lighter. Te lada phim don lighter, pan kein na i lok jong phi, ong ai lighter shiphang, te phin sa ang kumto kein. Peit kumto. Phi sa ang kumto. Da phi la sa ang kumto, hangto ka la um. Te sa rah kumto, nangta sa shim kein. Peit. Phi. Peit shim kumto. Bad hadien nangta pat de, to ngan buh noh ïa uto sha side. Nangta pat de, kynmaw hangne. Kynmaw hangne. Te shuwa ba phin buh ïa une, law shuwa ïa une kein. Law kumto khnang ba phin suk ban ayu, law kumto. Bad nangta pat de sa buh kein. Peit kumto phin buh. Peit. Ha ka rukom kaba ïadei bha buh kumto. Ih. Pyndei bha kumto khnang ba un ïadei bha. Peit kumto. Nda phi la dep kumto pat de, sa sah biang da u lighter. Sah biang kumto. To, peit haduh ban da um kato ka soldering hangto, bad nangta pat de sa pyllait, nangta pat de sa pyrsad kein. Khnang ba kan dei thah. Te ynda la dep nangto pat de, sa test ka la neh ne em, ka la neh phi. Ka la neh. Bad hadien nangta pat de, ynda phi la dep kumto, test kein ka la long ne em pat long ne. Kane ka dei ka jing repair kaba permanently mo, ba une u bol jong phi un neh da ki snem ruh lada phi repair ha kane ka rukom. Kato kaba repair mynne ka dei tang temporary. Hynrei kane ka dei ka permanently, bad kaba une u bol jong phi un neh. Te mynta ngin test hadien ba ngi la dep ban kynthah ïa kato ka soldering hangto, la long ne ym pat long ne, mynta ngin test biang hapoh une u holder. Phi, kane ka dei ka jing repair permanently mo. To mynta pat de hadien nangta ngan thep ïa une u aïu hangto bad ngan pyndait ïa kine ki screw kiba dei ban pyndait hangto. Bad nangta pat de ngan pyndait kumto, nangta u don hangne ruh don screw, lai tylli ki screw hangne, hangne ruh pyndait kumto. Bad nangta pat de sa kharwait kumto. To. Te hangne ruh i don i screw iwei. Bad hangne ruh ngan pyndait kumto. Kumto mo. To. U la skhem, bad nangta pat de ngan tap ïa ine i jingtap jong ine i bol khyndiat namar ba u la bha te mo. To. Peit mynta nga la dep kumne u la bha. Phi la ïohi mynne nga la test u la bha, te mynta ngan test biang hadien ba nga la pyndait kumto, hadien ba nga la complete ban fitting kumto ngan pyndait biang sa shisien. Peit u la meh phi. Kane ka dei ka jing repair kaba janai bad kaba neh slem mo. Lada phi kwah ba u bol jong phi un meh biang, un bha biang, sa peit na kane ka video jong nga repair kumba nga hikai ïa phi, khnang ba phin ïoh ka jingmyntoi mo. Te kane ka video mynta tang katne, nga tharai phi la sngewthuh. Khublei shibun, ngin ïashem pat ha ka next video jong nga, kata ka dei ha ka sngi Saitjaiñ ban wan. Khublei.